Mas berkuit, mintuai nak bentar Erika Jacqueline Marbanyang, bentar jengkau jengkia. Nampak live spak live pun riu. Syaduan trying in curing God padu. Syaduan trying in curing God padu. Dajingnya bakut baru lengdo trying iaigu. Syaduan trying in curing God padu. Ha kakatang ukpa badu kon badu mensem bakod. Amen. Ka jing e jong try jong yu Jesus Christ bad ga jing e jong oblay lembat ga jing silok jong mensem bakod kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bat piru. Ko hanmen ko para how try Jesus Christ menta kasngi utrai ukhot wearing abepi baladang ikwa badan kata ga jing kod ga jing khia ladang ikwa banyo kata gejing e gejing kerku gejing u ha gejing em gejing ngi de nang kong na shabe ban snuthu yelade bangilong ki bru ki batlot bangilong ki bru ki baduna ban ngi de ban weng no ya kita gejing duna jungi da gejing em babaha gejing persang da ba persang ban le persya ya baru gejing snu ke bangi kendu ha gejing em gejing bat gejing IT gejing yelade u kajing shania kajing hu kalong ke bakong sane ladangi kwa banyo ya kajing kot kajing khia ladangi kwa banyo ka bor kajing blai lane kajing kerku kajing hu ha kajing em kajing kanai kade kajing kot kajing utrai yang abade phi ha kanai kasngi ban pusan ban pej ban khmi ya la kajong kajing em den mat kadau ha kanai ka step habang yuan ban trua ya kanai ka mas ke bakhoi to gen ko hanman ko para ngin pen map nok trai na ka banta ki to ki por ki bamanga ma phi ngim simla ban snuthu ki e ki dau ke bangi ngidu no ya kata ka bor ka jung blai ha ka jing em ki e ki dau ki ba khanglat angi ban yo ya kita ki jing e ki jing kurku ki jing u barkum juru ba ngiduna e ka jing ha u den mat kadau ngi pen map nok trai na ka banta ki ne bar khoj ai bo try un map gi pop gi ai bo try un weng no ya baro kita gi jeng khanglat ba gi jing it gi jing snei ka jing e gi jing kurku gi jing kanwan hiar ha gi jing em gi jing ngin phai shu da gi jing snu se bar gi jing khuslai la gi jang ki pop nga phla how lei badan bor baro bade pi ko han men ko para ban la le pop shibun e da gijing perkat, da kiktin, da kikam, da gijing leklet, da gijing le palat jonga, da gijing le palat jonga, da gijing le palat bakrau e jonga, namar kata, agar pad e kamaria bakut, kabaya isa kate sati, ya ke angel berkirukut, bade pi kohan men kopara, banduai naga banta jonga, au try ublay jongi. Ublay badan bor baro unisne yangi, madalama pigi pop jungi, unyalamingi sya kajing embam jukut. Amen. Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Christo go Christo ram konong benim jangi benim yangi. Try can rat go blaze yangi. Try can rat go blaze yangi. Christo go Christo ram konong benim jangi benim yangi. Uramu blesha drong pada kendo jingsu
Aki ben real baro badan kamon baba ya roya me ni namban ngimane Yai pendan burom Bangi sengu yame Ko try ko bless him name Ko padan borbaro Ko pun marway Ko kwa ko try uji Pakit kipa pertain Tiang gajing kerpan Dos nelsen yangi Leitang mame bakut Leitang mame utrai Uwe bahag Mame koji su Christ Mame bayai long play Ajing ya long kawe Madu men simba Agabura mukwa ya duai inang ya duai na ke benta ki jing tumu baro ki bangi lebu habangi sedang ya kena kemas ke bekoj ban nginang duai ru na ke benta ki jing tumu baper jengi kerpang ki jing don kam ki jing angnut ki jingi bat banginang la ban skam ki jing ai hotrai kum jurung ki duai na ke benta kena kesngi kam tam na ke benta ke parish ki jingi hang ne moklam bangin don ka Procession Maria kumjuro ki knarit kat bagi nang pon kre elade ban priang yu Jisu hakasen kebenangkong ha ka Eucharist bakoj berkumjuro ngenang ya duai nak banta ki kun samlai ju ki jingi bapan kre elade ban priang ya ka sakramen jong ke jing pan skam ngi duai ru nak banta bishop ban wan ban ai kamas ke bakoj nak banta jingi ban duai nak banta jingi berkumjuro ban ai ke ki sakramen ha ki kun jong ka parish ka jingi Koblai badan bor baro ba im chinam topan roy ya kicingej ka jingkerman bat ka jing e jongi bat topan long yangi ban e ya ka ba me hukum knang ba ngin long ki babet ban yo ya ka ba me lakular daw trai jing yu Jesu Christ kon jung me ubai mat basan sha rengkat bat me ha ka jing long ka we jong men semba khoj ublai junam la junam amen Kajing pula na kitab Jeremia. Kulong berlai puai di kot nyo adu kendai. Uturai uang kumne. Turai jam da kajing kemen na kebenda u Jacob. Tupen jam kajing risa na kebenda u rang ba'du kijai benriu. Tupen bena tupen hoya ro batuong. Uturai ulah pelaj yala upai. Ya ki berang sa u Israel. Hakmi ngan wan yalam ya ki nakari basyote bat ngan lumlang yaki nakidong ki bajengai jong kaprotei hapdeng jong ki kendon ki bamatla bat ki batko ki kentei ki bapun kun bat kata ke basukha ki adon lang ka kunhun bakrau ba kinyawan pai shane da kabayam kin sayawan badaki tin pentengen ngan selam biang yaki ngan sapeniat yaki harut ki wadut ha kalenti ke babek ha kaba kin om jentut naba ngalong pa ya u Israel bat u priam ulong ukun prang sungi jonga kaktin jong uturai Nisongo ya ublay sam chispar punriu
Nabar praspa saupo. Praspa saupo. Abau trai ulap tat kikendri jing pos nil habalat ki goidi risabaro da jinkmen kabajam kaji yaro ya ubalortam wat ki jentil ki ong paraki apet kamba utrai uleyaki shisha utrai ula itonyangi tekala dengin risangin lekmen trashala riki koiri pen paipan umkinur syakari bablimipan ibala beda kijing jauman tekin saoda kajing risakmen ubalej bed balej syakabayam madulas ebu shita makakam one pipe remit un sarwai un one lam laki songkba badya laka jinkmen. Kacing pulih na kasiti syaki hepro. Kalau nong kebasan ket khot ke bayi terter haduan reu. Manla uleng do rang ba ya ubalajit na pedeng ki breu. La thung ban long unong mikmat ki breu hakmat ubleng. Berterwai ki cing ai bat ki cing knya na ke benta ki pop. Ula ban sngeu lem ya ki bom tip bat ki babakla. Namar ya u hero la ker saudong da ke cing telot. Bat na kani kadaw udai banterwai cingknya na kapenta ki pop chung uhi bat kum joro na kapenta ki pop chung pajba bat om chu don ubalashim ya kane kaburam haladihi henrai lakhot yu uda uplay kumbalak long u aron kum joro ukris shem la pen kraw ya lade ba undup pen long rang ba lengdo rang ba yu henrai la thung yu uda uta ubala ong ha u melong ukon jonga menta kasngi ngalakha yami kumba ula ongro hakawai pat kajaka melong ulengdo shi chunom katkum kariti jong umilke seteng kaktien jong trai Isongo yau blay. Hallelujah. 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 Ngalong kajing syai jong ka pertai. Jaru babur yang unyoya kajing syai jong kajing Hallelujah. Hallelujah. Utrai dan rengkat bat pi Ringkabat piru. kajing pulai na gospel bakut kat kum o Markus kaburam hame kutrai hakata kapor kat bau Jisu dang mi na Jericho lembat kisen ran jeng u badopaj ba babun u Bartimius u nongkrong bamanla u kun jong u Timius ula shong harulenti bad haba ula yosngeu bau Jisu Nazaret ula sedang ban perta bad ong ko Jisu ku kun David to isnei yanga bun kilaken hid yu kiptha ba un ngap jar hanrei unang kham perta jam panban ko kun David to sneu san ei yanga te Jisu la sange badolong
khod yu bat kila khod yu ba malla kila ong hu wat kuslai yeng joj u khod ya pi da ka ba brad bak ya ke jankub u yeng joj bat u wan of Jesu bat u Jesu la ong hu pi kwa bangan le ayu na ka banta jong pi u ta ba malla la ong hu ko nong hikai ai bangan la ban yu i baru Jesu long hau kilej la kalanti ka jingej jong pi kalapan kot ya pi temar kumta hi ulala ban yu i bad labut yu ha kata kalanti ka gospel try Ka jingero ya me ku grace Ko hanmen ko para ha u Jesus Christ pikwa nem ban yo kabor jong ga jingta jong Jesu ha ka jing em ga jong pi pikwa nem bo Jesu nuan daladehi ban pen ko ya ga jing pang ga jong pi ban wan ban weng no ya ga jing e ga jing jinjar ka ba pi kan du ha ka jing em ga jong pi ha to pikwa nem ban yo mat ya ga jing don jong Jesu ha ka jing em jong pi Barok klempep ngi ong hoj ngi don kam ka bor jong Jesu ha ka jing em jongi ngi don kam bo Jesu udon rengkat ha ka yeng ka sem ka jongi ha ka jing em ka jongi bangin yo ya ka jing long ka we bangin yo e ka jing e ne kita ka jing e ka jing kurku hoj ngi don kam ya ka jing ta ka jing u knang ba ka jing pang ka jing sitam knang ba ka jing e ka jing wet ka jing wa ka bangi kendu ne ka bangi don ha ka jing em kan herkrat no na ka jing em bat ka yeng ka sem ka jingi hoj ngi ong klempep ya ka ne hanrei ha ka ne ka step ko hanmen ko para nga kwa ban khot ye phi i wei pai wei ban pusan chapang ka jing long ka jing em ka jing man jong une ubru bamala ubang yos ngeu na ka gospel bamanta ka sngi u Bartimeus ngi yos ngeu nang kong na shap e u Bartimeus ulong ubru bamala u basong ban krong Kane kajing mala kajing uyule se kamdai kajing mala ha kaliang nakiliang jong ki khmat ki jong u kham tame ha bangi puson yalade manga ma phi ngimlong kita ki bru ki bamala ngi baha ngi bet ngi biang ki khmat ki jungi hanrei ngi la ban sim ngi la ban ong halade shi banta ha kajing em ki jungi ngi long ki bamala te ha kano ken kaliang ngi long ki bamala ngi long ki bamalia ki Imamalla ha ka jing em mensim jonga ba jong pi ngilong ki bamalla ha ka jing tibru ka jing tiblay ka jungi ha ka jing tib jungi ya ka imlang ka salang ngilong ki bamalla ya ki an ya kita ki kanon ki rule ki ba ngidei ban bot ha po ka imlang ka salang ne ha ka balang ne ha ka jing em bamarwe jungi ngilong ki bamalla ha ka ne kurkom kumbang yos ngeo kumbang ipule na ka kitab jong u prophet Isaiah ka ba prophet Isaiah u tho ha ka kitab ke jung ha kalanong ka ba sau par ka lain ke ba khat pra khat khandai lai pho ladang ipule ka ba ong kumne tos ngap phi ki ba malla ba tokmi phi ki ba malla ba phin yo i u e ba malla hanrei tang u shakri jonga lane u ba kulut kumunong yalam jonga u ba ngapha Kine ki breu ki bau trai ula pha kine ki breu ki bau trai ula jet banya lap ki gospel ke jungu ne ki breu ki bau ula jet balong kita ki khon ke jungu balong kita ki breu ki bakerpang ha ka hima ke jungu ne ha ka jaka ke bamu kwa bandan kine ki breu ki bamatla om dei ha kata bamatla ki khmat ke jungki om dei bagi kelut ak skor ke jungki henry ki mala banyo i ya ka jingdon ka jongblei Kimala banyo i ba ublay u i jeki kimala banyo i ya ka jing isne ke jong blay de na mata kadaw kiklet no yo u kum kita ki breu ki blajit kum kita ki breu ki badai bandon rengkat bado blay bat kum juro ki kelut om bagi kelut ak skor ke jungki hanrei ki kelut ya ka sur ke bautrai u khot ya ka sur ke bautrai u pasiao yeki ya ka sur ke bautrai u ong yeki wan changa don rengkat ban nga snap ike jungi kai ke junga ki kelut hakine baharo dein matka daw u trai hagane gasngi u ong yanga badi phi ko hanmen ko para ngimlong ki bamalla aki khmat ke jungi ngimlong ki takki bakelut aki skor ke jungi hanrei ngi kelut
ngi mala ha ke jing em men sem ke jing ki e ki daw ken ki ba pen long yanga ba de phi ban mala lane ban kelut mala bam yu isu ya ka jing don jung blai ha ke jing em mala bam yu isu ya kata ke jing ke jing isne ke jing hanga ba de phi klempep ko han men ko para kim de ki khmat ke jungi ki ba pen mala ki ba khanglat yang i ban yu i hanre dei ka jing em junga ba jung phi i wei pai wei ka jing yaj bakla ka jingi na kalanti ke ba mu ke deu ke ba mu la pen i yang i ka pen long yang i ban mala ya ka jing ke jungu ka pen long yang i ban mala no ya kata ka jing shai ke ba mu la ai hanga ba de phi ka jing ngop ka junga ka jung phi ka jing IT ka junga ka jung phi ya ki kam jong kana ke perthai ya ka jing auria jong kana ke perthai ya ka jing subha jong kana ke perthai ka pen mala yang i ban yu i ya ka e ke botrai u ai lane ka e ke botrai u pasiao yang abade phi den mata ka daw ko han men ko para u Bartholomeus ha kana ka sngi unang khochu shu yang ai phi ban but ya ka e ka nuksa ka babha ka ba upen i yangi ka e ka nuksa ka babha ka ba u Bartholomeus upen i yang abade phi ha ka gospel mamanta ka sngi nengkong na shabe us nguthu ba ulong ubre uba malla kane ka jing snuthu jung u ban long ubre uba malla kapan long u ban jam sha ka weipat ka banta ka babha ka jing im ka jung u kata ka dei ka jing perta hakmat jung jisu haba udan kata ka jing snuthu bangalong uba malla ngadon kam yaw blai ngadon kam ya ka jing ich ngadon kam ka jing isne ka jung u ngadon kam ya ka bor ka jung u kane ka jing snuthu ya ka jing malla ka jung u kapan long yu ban perta habau yosnyo bau jisu u yat lenti ne wan sakata ka juka dak bang ko jisu ko khono de bet tos ngeu san ei yanga tos ngeu san ei yanga kane ka ba u Bartholomeus u perta hakmat u jisu u khot yo jisu den mata ka daw nangong na shabe ba manga ma phiru ko han men ko para ngi de ban snuthu ki e kita ki daw ki ba pen long inga ba man la nga de ban snuthu ba ngasisha ngalong ubreu ba man la ngalong ubreu batulot ngalong ubreu ba shatem raw da jing snu jongana ka pertai lada ngidon kata ka jing snuthu ba ngalong ubreu batulot ba ngalong ubreu ba pop ba ngala shatem raw ngene ka jing snu klempep ngin sadon kata ka bor ban le kumba perta u Bartholomeus nang tapat habang ngis ngutu ngide ban perta hakmat u jisu ko jisu tos nyau senai yanga ya rap yanga bangala ban light na kene kapop bangala ban light na kene ke jing snu bangala ban light na kene ke jing e ha ke jing em ke junga kene ke ba u Bartholomeus u khot aware yanga ba de phi nang tapat ngidang yu isu ka jinglong ba ha ka ba u Bartholomeus u hika yanga ba de phi hakane kasngi hadin bau snuthu bau long bamalla hadin bau perta khmadu jisu upan pau ya kata ka jingyai ne jung u ban let you can do yo jisu ban what yo jisu ban nom sange wala dadon ki jing e lane ki jing khang lat ha ka jing em ga jungu yo i bagi breu habaki yo i habaki yo sngo bau u Bartholomeus u perta ha jisu ko jisu ko khono de bet snau san ai nga kanai ka de ke jing perta ke jungu kanai ka de ke jing khot ke jungu han rai bon ki breu ki wan ban khang lat yo ki breu ki wan ban penduno ya kata ka jing perta ke jungu dak bong snap jar unom snap ye me umpatiau ye me snap jar wat nom le chu wat perta ho kanai ka de ka jing thot nan ka jing khang lat ba ki breu ki wan ra ha ka jing em jong Bartholomeus hanrai ko han men ko para ngiyui bau Bartholomeus klam sange ban perta hakmat u jisu kane gade ke jing hika yang abade phiru habangidon kata ka jing thrang ban yamat u jisu habangidon kata ka jing thrang ban dan rengkat ber jisu habangidon kata ka jing thrang ban lecho jisu man kapor klempep ngin yamat ki jing e ki babon ki bakhang lat yangi ki bapen long yang abade phi ban kan randen yole se kapop ka banga im kapop ka banga dan ka jing aruya ka banga dan ka khang lat yanga ban lech sakmat ka khang lat yanga ban kela ka bamut ban yamat ya ka bor jong jisu yole se ke han man gi para ke chunga ki bru ki ba ngi im lang ngi salang ki bang yai lang ki khang lat yanga ha ki bun rukom ban yamat ya ka bor jong blai
Kajing dum kajing sneu jong kane ka parthai ke bamanta ka pendu mensim yang abade pi ban lech chakmad u Jisu. Ban yo mad ke bor jong u Jisu. Henry u Bartimaeus u hika yang abade pi sachisen ko hanman ko para wat kan randen walada pi yo mad ke jing khanglat ye ki jing Henry yat chakmad ban perta hadu ba u Jisu un snap ye pi hadu ba Jisu u blejungi un kenar ke kti jingu un kurku ye pi un pej un kme un ri un da ye pi kane ka bang yo I klempep haba u Bartimaeus unang ai pertak maru u Jisu uang yu wan sanga me ko ayu bangan le nak banta ka jonge kane ka bau Jisu un saong yang abadi pi lada mangama pi ngile persha ya gitu ki jingkang lat lane gitu ki lat ki ba penwit yang I ban yo mat ye ka bor ka jongu klempep unsa sngap unsa ai yak ba pipan yak ba pi perta kaba kado kaba gi kaba ngila ban shem na ka jing im bar ka jing long jong u Bartimaeus kadai ka jing nget ka jing u udon ka jing nget Jisu udon ka jing shania au Jisu haba udon kana ka jing nget haba udon kana ka jing shania ngi yo I ba u Bartimaeus u it lut teli telan yalade au Jisu haba ngi it lut yalade hau Jisu klempe mau un penkot yang abade pi un kna yang abade pi kumba wong hau Bartimaeus hagane gesngi ko Bartimaeus ka jinget ke jungpi kala penkot ye pi kilet laga jong galanti kane ke ba u Jisu un sapen pau ke ba Jisu un saong ke ba un sale yang abade pi habangidan ka jinglong jong u Bartimaeus kam tam yang ong pi snutu ya kita ke jingtlot breu ke jungi snutu ya kita ke jingduna jungi snutu bat pnyang bangalong unong pop nang tapat ngide ban wan chakmat u Jisu ban perta ban khot u ban kerpad u ban wan ha ke jing em ke junga ba un Christian yang un yarap yang ka balai pat ngi I ba wala da ki don ke jing khanglat ngim dei ban sange Henry ngidang dei ban yai peteng ban perta ban wat yo Jisu hadu bo Jisu unong ngasngap ke jing perta ke jing pi nganle ya ke ba pipan ya ke ba pi don kam bat kumju ko han men ko para ka jing ngai ka jing shania aga jungi ya ke bor ke jung blai ka penlong yangi ban IT la de bat ban yo ya ka ta ke jing snai ka bor ke jung blai ha ke jing em der ma tengadaw ha ke sngi to ken ko han men ko para nginang ya duai nginang pan ka bor no blai ba mangiru ngila ban don ka ta ke jing long ka babaha kum u Bartimaeus wala dangilong ki batulot wala dangilong ki bapop wala dangilong ki beru ki bamanla ki bakelut ya ka surga jungu Henry ngitip haba udon rengkat bangi haba mengingi don rengkat badu klempep ngila ban le persya ya kine ki jenge ban yomat ya gebor ke jungu blai en yuro ya Jesus Christ junam la junam amen. Jong yin yang yin pla ya la ka jong ka jing ngai Lai spa ripue ngai ngai du blai u pa don bor dong tau ka breng bat ka ken bleu nong ngai du kun mar wei jong u tra jong I u Jesus Christ la punya uda umesi la kana marite soti la shale bencha sam narpna la shayam namar jongi asni balai ulami pan adin kata ukir shablen ushong akakamoduk pam unwat pat pan bisham
berajing lipan berajing im kabom jukun. Amen. Tuangin ya duai hagan ikasngi kebo Jisu khod ingi banwan sajan jungu kham tame bangin perta kumba perta obatimius banyo ya kata kebor banyo ya kata gejingis ne gejingu dan mat kadau hagan ke porto ken ngin perta da kesur ke bajam gejingi lengba gejing duai jong kirungai ngi duai na ke bentau ke pa bako jungi Pope Francis nak benta ki Cardinal Barakaj, nak benta ki Archbishop, ki Bishops, ki Lingdok Barakaj, ki Runiam, Shenrang Bat Kentei, ai botrai unang panklan, ya ke jingej, ke jingshania ke jungki, kerpang baki dan rengkat batu, bamaki kum kita ki nong yalam, ya ki pai ki jungu, ki nang la shushu, ban syakri, ya ki khon ki jungblay, da ke bakot ya ki sya ke jingkelak bamot, ngi kerpat ya me kotrai, ngi duai na ke benta ki katekis ki reng babalang ki nong tre balang hasetelak ke perthei bama ki rukumju kum ki nong yalam hapo ke parish hapo ki balang snong bama ki rukumju ki nang yo kata ke bor ban nang khot nang wer ki pat ki jong blai ban ej ban shanyai hu kerpang bakin yo mat ya ke jing ej ke jong blai ya ke jing isne ke jong blai bat kin yo ya kata ke jing kurku ha ke jing em jong ki baman la kasngi ngi kerpat ya me ko trai ngi duai nak benta ki bapang ke basitam setelah ke perthei ai bo trai shisha da ke bor jong un kta ya ki kin yo ke jing kot ke jing khia ha ka leng ke med ke man sem kito ki badan hospital ki badan syak sumar berkum juru kito ki ba laduk jing kerman lane ki bagi doktor ki long omla shuban sumar han rei trai oleh kampala na ke benta jong ki ngi duai ro nak benta kito ki bro ki bom yolat ban pha sumar yalade lane ki bom tre ban sumar ai botrai un kta ki un pan ko ki ngi kerpat me ko trai ngi duai nak benta ki nong pop hasetelah ke perthei ki rang ba ki long kmi ki khon samla ki jungishan rang bat kentei yole se ki hep ki baret rukumju ki basha temrau ha ki jing snu ba pher jong kane ke perthei ai botrai un kta ki ai botrai un pasiau ki leng ba ka bor jong jing sutho jong man sim ba khoj bakin laban ino ye kene jing snu bad wan pai shoblay ngi kerpat ya me ko trai ngi duai nak benta ki para kristan ke jungi ki bala pejano ke jingej nabun ki daw ki klet no yoblay ki klet no ye ke snu trai ki klet no ye ke jing len ba pher ngi duai nak benta jong kiru ba makiru kidan kata ke jing snutho ya ke jing ej ke jing snai ke jong blai ya kata ke jing don rengkat jong blai bat ki bakin wan pai biang su ban mane ban padiang yu kum ta unong pande monong suspa ukon rat jong ke jing em jong ki ngi kerpat ya me ko trai i duai na ke benta kiri ki badan hapadeng gitma lane ke jing kan at na ke benta ki ying ki sam ke jing rukum jo ki baladu no kata ke jing ej ke jing yalong ka wei ha ke ying sam ai bot raius em jo ke jing suk un don rengkat bat ki un kurku yiki kenang ba maki kin yo mat ya ka bataka jing yalong ka wei te ke jing suk hapo ki ying sam ke jong ki ngi kerpat ya me ko trai ko han men ko para ha kan kelmat jar ha ka danot ke jong pi ya ke jing long ba marwei jong pi baru jisu bu ya ke jing kwa ke jing trang ke jing angnut ke jong pi ha u klempep mo u kumba wang ke pi kwa bangan le ka ba wang ho Bartimaeus klempep un soong yang abade pi badun le ya ke ba pi pan ladangi pan ya na u da ke jing ke jing shania ko blai ko pa ko blai ko kun kine ke de jing duai ke ba mangi ki kun ngi jume ngi duai ba ngi bu ha ke ne kasngi tos ngap ken yaki ai ba kine ki jing duai jungi kin urlong lada kilong kat kum kamon ke jume ngi pani kene dau kris utrai jungi amen laispa repusang
Biang Jin Ai Bari Jong I Ai Kin Long Jong Me Da Jin Ai Bas Pun Jong Me Shim Yu Ku Bai Jurwa Kenyang Mentah Biang Gagu Gadem Mane Shu Jisu Ben Kulam Ababa Bai Jongim Ai Ngin Long Jong Mim Diang Jin Ai Bari Jongim Ai Ngin Long Jong Mim To duai ko para bagai jengknya jenga ba jong pi kan long ba pedang huna kemadu blei pa badan bor baro To try ding jing knya ti jong pi na ke benta ke jing ro bat boram mat kerteng ke jeng u ka jing mento yengi bat balang ko jeng u baro ka wei to pai ki kma jong me ngi kerpat ko trai sha ke jing trua bangi wan ra ha ke borom sem jong me ba ya kata ke bala pendep da ke jing sakri jeng i en penlong kam tam e na ke benta ke borom jong me dau kris utrai jeng i amen utrai dan rengkat bat pi Rengkat bat piru. to kan te wila ki danut You can tell you ki shau trong na try. ngu trai blei jeng i Ka song hok bat ka te. da shisha ka long ba shong hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing penim yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khut ko blei badan bar bat bom jikut leng ba trai jungi u jesu christ namar da ka jing kha yu la pan thamai ka jing long bro barim ba da ka jing sha shitom jung u la pan dam no ya ki pop jungi da ka jing mi pa jung u na ki bayap u la pli ya kalanti sha ka jing em bom jikut ba da ka ba kiu sha me ko pa u la pli wang ke krdop ka bneng bat namar ka cha rengkat bat kan hon chung ki angel bat ki rukoj ngirwai ki jing rwai ya ro ya me ban ngi pen bana klem sange Bakud utrai, bakud play kipai, neng bat bertai kidam, dakaburam jong me. Rayo sana shatrom, rayo sana klemkud, rayo sana yublay. Dakaburam jong me Rayo sana shatrom Rayo sana klemkud Rayo sana yublay junom da shisha malong ma khot ko trai ka thame jong ka jing khuj baro damar ka tangi karpa di me to pan khoj pan kantang ya kine ki jing trua jungi dak ba pha yam sim jong me kum kam jer alo jong ki bakin kala long yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u jesu christ hakapor bladi no yu badala kamon snyoba ula pdiang ya ki jing sha shutom ula shim yokpu bad ka baingu yame ula kdia yu badala hala ki sunran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya ka ba nit na ka banta jong pi ha ka jukur kom enda la ya bam ula shim ya ku khuri bad ka baingu biang yame ul ai hala kisunran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane ka long ku khuri jong ka snam chunga jong ka jutang bat mai bat bom jukut
ya ke ba en pen mi na ke banta jong pi bat na ke banta ki babun na ke banta ke jing ma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga ka jing maya jong ka jing nge Kata sin bangi bandu ne upu Bangi dina kani kakuri Ipen na kajing yap jong me ko try Tada du ben wan Namar kata ngi bapen menta ya ka jing ya ber ka jing mi pa jung ngi terwa ha me ko tra yuk po jong ka jing em bad ya ko khuri jong ka jing pen em ngi dai ngu ai dem namar mla nyew yengi ki babet ban yang ka ma jung me bad ban shakri ya me da ka bas ngret ngi kerpat ya me bangi ki ba yo benta ha ka met bat ka sna mukres ngi long ki ba lapan ya tali ka we daw man sim ba khoj tokan mau ko tra ya ka balang jong me ka bala priang ha satla ka prathei Bato penjana ka ha gajing e rengkat pada Francis upa bako jingi ulbad marwenyu bishop jingi kakan hun ki bishop bad baro ki lengdo token maulem ruya ki hanman ki parash rang bad kentei ki balayatya da ka bakarmen ya gajing mi pat bad ya baro ki balakladno ha gajing isne jongme to pdiang ki sha gajing shai ka khmat jongme to isne yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamaria the soti bakoj kakmi jong blai ujesa bakoj ukorem jongka ki apostol bakoj bad baro kerukoj ki blapen sngo bahaya me pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha ke jing embom jukut bad bangini ro bad pandon burom yeme daw kun jume uji sukris Dau lembadu badhau kan long hame blek pa badan bor ha gijing long ka we jong men simba khuj barok ka boram bad gijing ro junam la junam amen kumlah hukum yang ngi dau nong pen em bat kumlah hikai ngi tin blai ngi no banong kok pa jingi ba ha beneng ka long ka khuj ka teng jong me kan wan ka hima jume ka long ka mon jume ha ka deu kum ba ha beneng to ai ngi man cha ke jum bam jungi ka ba ha la ka sngi ba ta ma bengi kren kan jungi kum ba ngi ru ima bu ke belas new yengi ba wat ya lam ngi sha ke jum pen shoi henry to la yengi na ka bas new to pen la yengi ngi kerpat ko try na ke jing snew ba ro ha ke jing sbon jume to ai jing suk jing sa nya ke sngi jungi khnang ba da ga jing rap ga jing isnei jume ngin lai barabo na ga pop bangin yo jing da na ga jing jen jar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ga jing kerman ba khoj bat ga jing wan pat jung nong pinem jungi uji sukres Namar ke jungme ka long kaima ka jungme ka bor ka buram ta ba junam la junam kotra Jesu Christ me belong hagi apostol jungme ka jing suk ngai epi ka jing suk junga ngai epi wat pe ya ki pop jungi henro ya ki jingai jong ka balang jungme bad ha ka jing sbun jungme to aya ka ga jing suk bad ka jinga tali ka we kat kum ka mon jungme mame ubi mad basan shar junam la junam Amen. ka jing suk utrai ka dan barabor rain ka bad pi Rengkat bat phiro tong ini terwaya ka da ka jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bad pi Ko kun lang bro jong blay me ba ki no ki pop ka per tay dos yo se ne yangi ko kun lang bro jong blay me ba ki no ki pop ka per tay Yo sene yangi Ko kulang bro jang ublay Me baki na ki pa ka pertay Do ai jing suk yangi Hak mi
kun lang broad jong ublay hak mi bakit no ikipop jong kepertei suk yang ikibala syakot syakane ka jengkawai jong ukun lang broad. Ko kan rat ngam long bai shang hok paman rong po kai ying junga an resh ong tam dakti kaman sem junga kan sakya kaman bakas nam Chris kan ru ini syak jeng bang cepet. Ngamane yame ban ngai yame Jisu ko blai jonga Jisu ko lok jonga Dewan ban chuyanga Namar me isisham Ablay usim jangam Parukan rajonga Oh good Jisu bi yen such a sin hakan kapor kabukencam kaban malai hangi iwe pe iwe kam tame bame lawan rum hakadanot ke jingi iwe pe iwe lengba kamer bat kasnam ke jume me wan ilong ka we bengi lengba ka ktin ka mama kren hakan ke sngi lengba ke jingi kai ki mama li kai ngi hakan ke sngi den matagrau ke Jisu ngidon ke jing skutu yalade bang ngidon kam yeme bang imna banne ay klemba me den matagrau ke kerpat ke nyeme Yud kanya kemacame, nginam kanya kerteng bakrau keceme, bamen leis nayengi, bamen ai boringi, bamen kersanyengi, banapan kelan sesuyengi, bangin la bandang le persyak, ya baru kecing snu jangan ke partai, kiba persang yengi, ban yalam bakla, kiba penlong yengi, kiba manla ban yei, ya kecing snai keceme, Jisu, nang ai bor kenyengi, nang pay nakmi kenyengi, nang yalam kenyengi, napan kelan kenyengi, iwe pa iwe, Jisu. Ishania hame Jisu ni hame Jisu ni wan variety la de hame shimti yangi ko Jisu ai bor yangi ko Jisu yalam yangi ko Jisu tinlanti yangi ko Jisu to ngin ya duai to ai ba ki sakramen jong me kotrai ngi kerpat kin pendap janai hangi yakat kebadan apo jongki kenang ba ya ki ba ngile niam ha ki dak kishin nginyo ya ki jinglong basisha jongki dau kris utrai jongi Amen utrai don rengkat bat pi Rengkat bat piru ublay badan borbaro unkurku ya pi ukpa badukun badaman sem bakoit Amen tolisuk i chakriot rai da ki jing emba baha jong pi Isangu yau blay Sau spak kentai Jingerku to take her high Jingai ai ben slay Jingerku to take her high
kekmen kasuka sain Tuan rajing iklam wine Jingkerku do teker heim Jing ai yang ipen slay Kaburang haupa kedukun ham sim bukuit Maralong haba meningkong kum jumentar parapo junam la junam amen. And your right, you try Jesus Christ, junam amen.